taxes, which will definitely help the state. Following the assurance from the Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Prestone Tynsong, to take up the Nongpoh Umden Sonapur road issue, Bindas Syiem announced to end her indefinite hunger strike. Syiem had met Tynsong earlier during the day to discuss the issue. Syiem was on a hunger strike demanding the immediate repair of the road. Kumba phi la ïohi ïa ki jingïaleh ki jong nga da kaba nga wan ban shad thngan hapoh jong kane ka madan hapoh Additional Secretariat. Nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw bad ka jingsngewnguh ïa ka government hi ha kaba ka la pynsngew, ka la pynsngap ïa ki jingkyrpad ki jong nga, ki jingdawa ki jong nga da kaba nga la ïoh ïa ka assurance kaba biang ha kaba na ka liang jong sorkar ki la ai katkum ka jingkwah ka jong nga. Khublei shibun bad ha kane ka por nga pyntip sha baroh ki nongkyrshan ki jong nga kiba don hapoh jong kane ka Shillong nangta kiba nawei nawei ruh. Ha kane ka sngi ngan weng ïa kane ka jingshad thngan ka jong nga.